Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Kum shi bynta ban rakhe pyndon burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 188 snem jong u Syiem Tirot Sing, ka Hynñiewtrep Achik National Movement Eastern West Khasi Hills District ha ka 17 tarik u Naitung 2023 kan pynlong ïa ka jingïakop ïamareh ïa kaba la tip kum ka jingïamareh jop thma. Ïa kane ka jingïakop ïamareh yn sdang ha ka por 8 baje mynstep na madan Mot Tirot kaba don ha Mairang Mission bad yn pynkut pat ha station Nongkhlaw ha ka jingjngai kaba long 17 kilometer. Ki nongjop ïa kane ka jingïakop kin ïoh khur ïa ka song pisa kaba long 4,000, 2,000 bad 1,000 tyngka na ka bynta kiba poi ha ka kyrdan kaba nyngkong, ba ar bad ba lai, bad ha kajuh ka por yn sam ruh san tylli ki khusnam bai rneng ba 500 tyngka sha ki nongjop ryngkat bad ki syrnot. Shuh shuh ki nongïashim bynta ha kane ka jingïakop mareh kin long tang na ka bynta kiba shong ba sah hapoh u pud sam jong ka Eastern West Khasi Hills District bad kiba la kynjoh 15 snem shajrong bad yn phiah ïa ki nongïashim bynta ha ki ar kynhun, kata hapdeng ki kynthei bad ki shynrang. To ha kane ka sngi 12 tarik jong u Naitung, na ka liang jong ka SNM jong ka Eastern West Khasi Hills District, ngi wan ban pyntip paidbah sha phi ki samla jong district baroh kawei ba ha ka 17 tarik na ka liang ka seng kan pynlong ïa ka jingmareh napoh Mot Tirot Sing Mairang sha yn pynkut sha station Nongkhlaw. Bad katei ka jingïapynmareh thong ngi la buh kyrteng ruh da ka jingmareh jop thma jong u Syiem Tirot Sing ka jong ngi. Bad na ka liang ka seng ngi kyrpad ïa ki paidbah jong ka district baroh kawei, khamtam ïa ki samla jong ka district baroh kawei, khamtam ba ngi dei ruh ki nongshong shnong jong u ba hap ha ka syiem, ha u syiem jong ka Hima Nongkhlaw, ba sngewbha ban ïa wan ban ïa shim bynta ïa kane ka jingkhreh na ka liang ka seng, ba ka por kan long yn sdang ban pynmareh 8 baje nangtei napoh Mot Tirot Sing yn pynkut sha Nongkhlaw. Bad la kyrpad ïa ki samla kiba wan shim bynta ba sngewbha ban ïa poi noh hapoh ïa ka 7 baje, khnang ba na ka liang ka seng ngin ïoh ban pynbiang ïa ki ryngkat ki jong phi, ïa ka khamtam ïa ki number ba ngin ïoh ai ïa phi. Bad la kyrpad ba phin wanrah ïa ki birth certificate ki jong phi, khnang ba ngin ïoh peit ïa ka snem ka jong phi. Man na ka liang ka seng ngi la pynkhreh ba ïa ki nongmareh ka long na kiba 15 snem shajrong shalor tang ïa kita. Bad yn phiah ruh ar group, kata ka long ïa ki kynthei ha la jong ka group, ki shynrang ha la ka jong ka group, tang ba kiba la kynjoh ïa ka snem kaba 15 snem shajrong. Bad nga kyrpad ïa ki samla jong ka district hi baroh kawei ba sngewbha ban ïa wan shim bynta kum ka dak ban bud ïa ki jingjia jong u Tirot Sing, u Paiem ba don burom jong ngi, ba u la pyllait ïa ngi na ka bynta ki daw bah jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te na ka liang ka seng ngi kyrpad ba sngewbha ban ïa shim bynta ïa kane ka program ba la pynïaid da ka seng ha ka 17 tarik, ka por kan long 8 baje thik ngin sdang ban pynmareh nangne napoh Mission Tirot Sing, yn pynkut sha station Nongkhlaw. Namar ba wat la ka long kaba kham kyrkieh, nga tharai ki samla jong ngi ki sngewthuh kham bha bad ïa ka bor jong ki ba sngewbha ban ïashim bynta ban kata ka sngi, ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong u Pa'im Tirot Sing khnang ba kan long kaba jop man ka snem, ba ngin sa pynlong ruh man ka snem ïa kane ka jingmareh thong ba ngi ai kyrteng ruh da ka jingïamareh jop thma jong u Pa'im Tirot Sing ha ki por ba la leit. Bad kawei kum ka dak ba pynkynmaw bad na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka HNM ba mynne ba naduh na Mairang shaduh sha Shillong ngi la pynlong ïa ki jingleh kjat. To ka don jingeh aïu ita 17 kilometer kum ki samla ba kan ïa ita ka dak ban bud ïa ki jingjia jong u Pa'im Tirot Sing jong ngi. Khnang ba ïoh lehse lashai hadien nabud ïoh ban don kano kano ki thma khnang ba ngin pynlong lypa ïa ka exercise ka jong ki khun samla jong ngi lada ka don kaei kaei kaba hadien nabud. Te nga kyrpad ïa ki khun samla ba sngewbha ban shim bynta ïa kane bad sngewbha ban wanrah ïa ka birth certificate ka jong phi. Ïoh lehse ïa kiba 15 snem hapoh ngim shah namar balei ka dei ka lynti kaba la kham jngai. Te dei halor kane mynta sngewbha ban wanrah tang ita i birth certificate ki jong phi khnang ba ngin ïoh peit ba ngi shah ruh tang na la kot ïa 10 snem, 15 snem shalor khnang ba kata ka burom jong ngi kan long ba jop ha kata ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong u Pa'im Tirot Sing ka jong ngi. Te na liang ka seng tang kita hi, khublei shibun, khublei shihajar.